ba perston tin song sembut midrang ba ka jala megalia ul ong ba omdei ban shukuno but uyo sngo lengba kilat pathai khobor halor ka jingdon kati kita ki high level but dei ban sei kerteng ki chongki kani ka juba ba perston kalalong halor ka jingwat jingkan tho kilat pathai khobor halor ka kaipot khobor bala plait du shilong mil kurwa ka tiar ka bala ong ba na ka jingking umyam harengkat phauton ya gitrok high level men ha ka shitarik unailur arhajar arpuar kuman shukudo ba ka hukum na yeng ka shari megalia kala ka do ba umsha shu bania ikali kiba palat shipauton ka jingket lengba ka te ka jingking umyam haka kaipot khubor usulong mil ukurwa ka atiar ki nongkhai doyong ki lakno ba ki trok ki doyong ki bakit da ki phauton ki ya kat bomon wat man singi man shai ru nalor ka jingking lengba ka nongba shilong tang namar ka jeso boy bat ki brio high level ki bakan thup yaki menteri sarkar armut len lain mut ke enforcement ki sabit ban check ya ka bumitaran kat bat ki polis ban make sure ba kam day ban cross ya ka arputon namar katuk arputon ga ba ai ka lomba including ya ka body kam day ban cross ya arputon lem kupta ka dot ka threaten ya ka ne ka lifespan jo ka bridge nak ka down liang jo ka transport department ndai shu ba ki shu ai tang da ka jingtho ten rei kila post muta ya ki to ke enforcement bala dia ba don ki drop ki kali ki ba anda kila theu anda kila shem anda kila detect ba la komuno kinsim ka stern action against them Yung ba kumno ki sha man kit ba palat lai post photon nang ba ki yam ba don ki jingno ba ka involvement jong ta high level ba include lang ki minister ba ki MVI jong ka transport kai ba pidon ba ki ka ba don kan hong kolong ba ngang su thu eu to high level namaria kata ruk ngang sa cutip lama ke media dengan hasil bon omba pi ki media ba pitho ya kan niru da verify ba kamu tu to high level name say kita high level kena mungkin paken ki kita ki batu ki kita ki ba don kata ka involvement man omba yakit sau pho san pho ton ya nang ni na surok nang ni na po miang ndai tang ta na ka min road ma kana ru bala da don kata ka illegal movement of drugs nga try ndai ban om ban shui kono nga song dong haba pi kono ru bat ka sabut ka sakhi ka satar khadang ba komo pi action ni de ban sim na kliang ka state government te ka ba ara ka bidei ber kata ka kesuk nga ngam naman nga ong epi nging la ai instruction ka ba climb ba kituki officers ki ba don duty but police but enforcement naman ngong pi kini ki inspector enforcement ngim jubu ong sya ki inspector enforcement menta ka tinggi bu you ki inspector enforcement rengkat bat ki pulit ba kin le ka don kam ban pentingna ba ndai ban cross arpo metrik ton ka ba pentup ya ki jingkhia jong ka kali bakin ya nang tinapo ka jingking dang halo ka sinjam ka sarkar ya ka jingking umyam pa perston ulong ba ka sarkar kala pha juri pnya ha ka geological survey of india kane pi ngim don mata ka jingbom don mata kalau namar baya kane kade ka jingking ka ba nadu metsua ka ba ong no la take over lemba jongka national highway markati la tip ba ka de national highway te ban ong bangin restrict bangin le mangi kam don jing model namar ya kan ni ngong pi la han over ban peniat lemba jongka nahai kabade ka national highway of india te de maki kiba kit kli kiba le na dong sodong wat la da kade mengena ke jongi wat la de ke jiking ka bangi le ya ke check dam kamin dam ten rei ngong pi ngim ban se ba ni na ka misel ngi namla ban le until less la da ngio i shisha ba ka technical report ba ong bala se ba mlong su close down kata kan ya dak mepa nrei ka technical report ka mngio kalau ban na kata kadau bangi restrict ya kan ka karing ka pasti na ka lai pho na ka sau pho poi tang hadu ar pho don ka ba katar ka di ka crossway ka ba kethup bat ka jingkia jungka kali kai ka senjam jo sarkar ka perkat na kali moment nengkong ngila pha ya ka detail sobi ngila engage you architect juni kabadun kong ule kato survey kabanang tu na ba sa don kato ka puting jong ki sipayan tu kilale kabyang tenri anang ipha pande ya ka report sya po ka GSI ka geological survey of india ki kilet ya ka study ya ka soil condition but na dong sedong te na kalian ka GSI ka ai ka report ba umlong ban le tu namar ba ka vibration lani ka blasting
kabar lada nisnai ke tu jingking kalau berkata yang ada existing yang kabur jangan ada existing jingking dementa ka second option ka mengile kalau ba ngiyat menta ngila sedang ngila IT haunu architect la sedang menta survey downstream syati syapo nomor kedon ke tu jingking rim kan tambah tham syati syapo but nakalian jong unu architect ulale survey but menta ka survey jongki kadang ya agaba verbally ulah pentip yang naruh bakal feasible banle ngin mi hak tu kusrok ka balai syapo ka industrial estate nang ta kan mi pada syati syapo kan mi syati sya mari cross ke jingking kulit ke nyong tu ga don tu ga ka ai tu ga fabricate tu kan cross syatai kan cross ka meeting point kalau hadin lah cross ke tu ke jingking kulit kan sabi direct situ kadang lu kacing tempau sukya by day